Arsengi hadian baka Voice of the People Party VPP kalau yok ban khor ya jing job haka election MDC Shakasi Hills Autonomous District Council KHADC dak ba yo hadu khan nyotli ki seat haka arpon retorik rempang arja arpusan uba arden mela basayo moj president rang ba ka party ula lum lalang ya borok kini ki MDC hapok office Treikam ka party ka badan handong kram ban ya merging mod halor ka ka baka party kan le nang ni shakman Habakran sikilat pathai kubor uba ardan ulaong baka jingshim rai ka party ban thau ya ka komiti ka barit ka day namar baka party kamkwa ban penserwaka ya ka pisau patba kumbala kular nadu basdang. Nalor kata ula pentipru baka ni ka executive committee bathamai uba strong pillar kharjana unlong kumu chairman baruba kenjo rentong kumu vice chairman nangta ki executive member ki kentop yo ba Powell Soklan uba Shemborlang warba uba Winston Tony Lingdo uba Isnay Hing uba Pynkylla boklin kharjarin kakong Ivan Dublin Lingdo nong light bat kakong deiti majau. Kalau don kerja kendo jong barok ki MDC ki bela syajir nakini ki khat nuclear constituency angkat bak party te bak election ya kani garai bagarai kalong ba kumba ka party kala let chiki pai ba na kapor shakapor banyeng persya ya ka jing penserwakai ya ka pisa pai ba ka jing peluput te bat ketika we naki jing community ki ba pai ba ula community balar ka Voice of the People Party ka yolat ban sensyari kani ka jala ka jingi kani ketika we niki sinjam ki ba ka party kan haban shim te kum ka ka bangi ngila kren nak mau pai ba ni sngo ba habaki pai ba ki lailat ingi bangin sensyar marwe hapo KHADC te ka sinjam ka baning kong ka bangi sngo di banle ka long bangin pintikna baka ka bangi la kren chu pai ba kan long kumta te dei namar ka tagadaw ka party ringkat ba kini ki MC baro ngila rai bangin thau ya ka isi barit om ka bahe kumbaga julong hakisnem ki balalino kani ka isi ka jingi kan don tang shipongut kentup ya chairman bat ya vice chairman kabamot ka isi kan don prangut ka legislative mo chairman bat vice chairman kata kadi ka we ka bang ni kwa ban pensno shaki pai ba ling ba jong Pynkylla pathai kubor kabar kalong ba dakui ka jimot ringkat baro ki MDC ka job baka party ngila shimikarai banjir iba strong pillar kharjana kumu chairman jongka district council nang tai ba kenjo udu MDC na mahoti kumu vice chairman nang ta iba Shemborlang rinja UMDC bala syajit na po laikro lang kadem kumu chief executive member lembat ki nyungut pat ki CEM kabakentup iba Powell Soklet namau tarashan ba Shemborlang warba namau kenro iba Pynkylla boklin kharjarin na mau kerwat ikong deiti majau na laim kha malki kong Ivan Dublin Lin Lingdo nong light na Miliam constituency ba Winston Tony Lingdo na nong thamai kini kinlong ki obat ba Isnay Hing na umroi constituency kini kinlong ki khot jong ki isi ke baka party ringkat bagi ki MC baro nyelarai nakam ta ki isi apo ke KHADC pi ngathai phila song tho hin ro ban kong bang bang le ban pen khoj ban pen bha te ke bor khoj ki jingkan tho pusha ki isi kani ki isi ke pathmai po ka jinglam ju ka Voice of the People Party kan review kan pen but ngin penon kam ya kalinti ka badi ban penon kam kumno ban le ye ban pen bet ni kita ki kenrum ki kenram te wat lar ka deyengi bangin hab ban le ban shim me kanu ko sinjam ka ba persya kita ge bapanan kam bakla ya kabor leni ya ka pisa ka tengka po discount ngathrai kanomlong ka ba deyengi ko ka party bangin batai ngin ailat ya unongelam juga isi ka batmai onda ula shimti haka singe bon shimti bon yo ban batai pi
ki nau to por kadang yangi mentahi ka ba ngi sngode ban pensong pi rong ka party kala rai bangin thawi ki isi ke bret ka ba tang chphongo kun thup chairman ba vice chairman arangkat kita ki jingkili ki ba pidan rei ki kita ki ba khmat ngin ha unong elam jong ka isi ke ba thamai rengkat ba ka isi ke ba thamai bakin batai ken ai ka khobor sheki pai ba lingba jopi ki lat patai khobor ya ka bakin sale hadian on dakila shimti ya ka kam Hakabe daypat bat ka KHADC ubaar dan ulaang baka party kan syong hakal yang persya bat kam dan kanu ka jing thmu ban thaw yak executive committee ngathrai pi sotho ba KHADC ngin nam thaw isi mangi KHADC ngi de ka single ka second largest party ka ba ka party jingi kan syong bat kan shimi ka benta kum kal yang persya te ngila de ban lumiki ila de man yakren ba ka party hi kanum persang ban thawi ke isi te ngin shim ya ka banta jong kal yang persya Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dor jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya